Ïaroh ïa U Trai. Te nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka por nga kwah ba ngan wanrah sha phi kawei ka jingïathuhkhana kaba jia shisha, bad nga kwah ruh ban ai pat i jinghikai lyngba kane ka jingïathuhkhana. Te ngin ïaid beit sha kane ka jingïathuhkhana kaba jia shisha. Te ka don kawei ka longïing kaba ki ïadon shi kurim bad ki ïadon lai ngut ki khun. Te kine ki shi kurim ki dei kiba ïeit bha ïa U Trai. Bad kane ka longïing ka dei ka longïing kaba ïeit bha ïa U Trai. Te une u kpa u kwah ban pyndap pynbiang ïa la ki jong ki khun. U kwah ban phah ka skul kaba kham biang ïa ki khun. Te u la ong ïa la ka jong ka kurim, u la ong, sa nang shong ma phi shane sha shnong, sa nang rep ma phi, bad ma nga pat ngan leit trei noh shatei shapoh Ladrymbai ba ngan leit ban trei kane ka kam dewïong. Te ma ka ruh ka la kohnguh ïa kaei kaba une u kurim jong ka u la ong. Te haba u la mih na ïing ban leit sha kata ka jingtrei, u la trei naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud ïa kata ka kam kaba u la trei. Bad u la shim ruh ka bynta kaba kham don ha ki jaka kiba kham eh, khnang ba un ïoh ka bainong kaba kham heh, namar kiba lah ban leit sha ki jaka kiba kham eh, te ïoh ka bainong kaba kham eh, kaba kham heh, map ïa nga. Te ynda la dap taïew, ynda la kut taïew, une u trai u la ai ka bainong ka jong u, te u pat u la ong ba ai ïa nga tang ba un ïoh na ka bynta ban pyndap ïa lade khyndiat khynsoit, hynrei baroh sa nang buh noh ha phi, khnang ba ngan ïoh pat ban rah sha ïing ynda nga la leit pat sha ïing, namar ba ïoh nga pynsyrwa kai ïa ka pisa, namar ba nga don khnang ka jingthmu ban wan shane ba ngan ïoh ban buh skul bha ïa ki khun. Te uta u malik jong u ruh u la mynjur ïa kata. Te u la trei lai bnai. Mynstep ruh, mynsngi ruh u trei, mynmiet ruh u trei, u trei, u trei shitom haduh katta katta une u briew. Te ka pisa jong u ka la lang 40,000. Te u la leit kein ban ïakynduh ïa une u trai. Ynda u la leit ban ïakynduh ïa une u trai, te ban leit shim ïa kata ka pisa ba u mut ban wan phai noh sha ïing. Te hynrei uta u malik jong u pat u la sngewbynnud ïa kata ka pisa. 40,000 u la sngewbynnud bha ïa kata ka pisa bad u la pyrkhat ba un ym ai, un bam ei noh ïa ka pisa jong u. Te u la ong ïa u, shim rah kane ka pom, sa leit ai sha ka ïing jong u sordar. Te u ruh u la shim ïa kane ka pom bad u la rah, u la leit ai sha uta u sordar. Hynrei une u malik jong u u la leh kumno, u la ïasuh buit bad une u sordar ban ong ba u khlem wanrah ïa kata ka pom sha u. Te mynstep haba u la wan, u la mut ban leit noh sha ïing, u la wan pan ïa kata ka pisa, u la ong, balei ba me la tuh ïa katu ka pom ka jong nga? Balei mem shym leit ai ha u sordar ïa katu ka pom kaba nga la phah ïa me ba men leit ai ïa katu ka pom sha u sordar? Te une u briew u ong, nga la dep leit ai. Hynrei haba la khot ïa uta u sordar, uta u sordar u ong, balei me thok, me khlem wan ai? Te une u trai u ong, ngan ym ai ka bainong ka jong me, namar me la tuh ïa katu ka pom ka jong nga, namar kata ngam lah ban ai. Une u briew da ka jingsngewsih u wan phai sha ïing, u shong ha bos, u ïam, u sngewsih namar ba u khlem ïoh ban rah ei ei ruh em, wat tang i jingbam khun ruh u khlem ïoh ban rah sha ïing. U la sngewsih, u la ïam. Bad haba u la poi ha ïing, haba u la ïeng hapoh phalor, ka kurim ka jong u mar syn ïohi ïa u, ka la leit bran bran sha u bad ka la tan na ka kti sha ka kamra thiah bad ka la kylli. Bad une u briew ruh u la ïathuh ïa kaei kaei kaba jia ha kata ka jingïaid lynti ka jong u sha kata ka jaka kaba u leit ban trei. Te ma ka pat namar ka dei ka briew kaba ïeit ïa U Blei, ka la pyntngen ïa la u jong u kurim. Bad haba ka la pyntngen bad ka la ong, ym lei lei, U Blei un sa kyrkhu hi ïa ngi. Te kumta ki la shu ïarep noh kumta hata hapoh shnong, bad ynda kumta ki la ïohsngew kein shaphang ka jinglong jong une u briew ba u la bam sap, ym dei ruh tang na u, hynrei u la bam shibun ka bainong jong ki nongtrei. U don ka ïing ka jong u, u don hangne hapoh Shillong ruh, bad ka ïing ka jong u, u don shatei shapoh sha Jowai ruh, u bun ki ïing ki sem, hynrei u la kynshew ïa ka spah da kaba u bam sap ïa ka bainong jong ki briew, u la shukor ïa kiba bun. Te hadien 10 snem kaei kaba jia, une u briew u la ïoh ïa ka jingpang. Haba u la ïoh ïa ka jingpang, katba ki paralok ki jong u ki dang ïa wan ha ïing, te u sngew, u sngew enjoy bad ki, um ïohsngew ïa kita ka jingpang, ki dang ïa dih, ki dang ïa bam, ki dang ïa leh sngewbha. Ynda la leit lut ki paralok ki jong u, u sdang ban ïohsngew biang ïa kita ka jingpang. Te u la leit sha Guwahati ban leit test ïa lade. Ynda la test ïa u, khlem ai report, la phah beit ïa u direct ban leit shapoh Vellore. Ynda u la leit sha Vellore, ki ong ba u ïoh ïa ka blood cancer. Ynda ong kumta, hangta u la dap da ka jingsngewsih bad u la kynmaw ïa uto u briew ba u la shet kylla. Te u la khot ïa u peon jong u bad u la ong, khie leit wad ïa uto u briew bad khie sa leit ai kane ka pisa kaba nga la bam sap ha kito ki snem kiba la leit noh. Te uto u briew ruh u la wanrah ïa kata ka pisa sha u. Hynrei haba u la wan, une u briew u ong, mynta ngam donkam shuh ïa kane ka pisa. Namar ha ka por ba nga dang duk, nga dang jynjar, nga donkam ïa kane ka pisa, um shym la ai. Mynta pat U Blei u la kyrkhu ïa nga bad ngam donkam shuh, khie sa leit ai noh ïa u malik jong phi. Te une u briew ruh u la leit pynphai noh bad u la ïathuh ïa kaei kaba une u briew u la ïathuh. Te uta u briew u la dap da ka jingsngewsih bad une u briew u la ïap noh. Ngim tip la une u briew u la ïoh ne um ïoh ïa kata ka jingmap ei na U Trai, u la ïoh ne em ka lad ban kylla kaba mut, ïa kata ngim tip. Hynrei kaei kaba nga kwah ba ngan hikai ïa phi lyngba kane ka jingïathuhkhana kaba jia shisha, ba wat ju kwah ïa ka umsyep jong kiwei, wat tang shi tyngka ruh. Namar kato kan sa pynpang, kan sa pynjynjar. Bad da ka spah ka phew kaba ngi don, ngim lah ban thied ïa ka jingkoit, ïa ka jingkhiah. Hynrei lada phi hun ha kaei kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi, kata kan wanrah ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka jingim ka jong ngi. Lada phi dei ki nongshong dukan, wat ju thew tuh, thew kumba dei ban thew. Wat ju leh kaei kaei ruh ka kam kaba hap ha ka kam bamsap, la ha kano kano ka bynta ruh, wat ju leh ïa ka kam bamsap, namar kam long kaei kaei kaba itynnad ha khmat jong U Blei. Kano kano ka kam ruh kaba phi trei, trei beit da ka jingkhuid, namar lada ngi bam ïa ka pisa jong kiwei bad tang shi tyngka ruh, U Blei u pan jingkheiñ na ngi, namar ba kam dei ka umsyep ka jong ngi. Namar kata, wat ju bam ïa ka bainong jongno jongno bad wat ju kwah ïa ka bynta kaba dei ka jongno jongno, namar ki jingpang ki jingshitom kin wan lap kyndit. Dei namar kata ka daw, ai ba kane ka jinghikai, kane ka jingïathuhkhana kan wanrah ka jingkyrkhu sha phi. Lada don na pdeng jong phi, phi shim ram, wat ju kwah ban bam ei. Lada phim pat ïoh ban ai, leit ban kren da ka ktien kaba shai ba ngam pat ïoh ban ai ïa ka pisa ka jong phi. Te ynda nga la ïoh ngan sa leit siew pat. Sa siew khyndiat khyndiat ruh nga ngeit kito ki briew kin sngewthuh. Tang ba wat ju don ïa ka dohnud ban bam ei. Namar bun ki briew ki la bam ei na nga, bun ki briew ki wan ban shet shukor ïa nga. Nga la lap ha kiba bun, hynrei nga ainguh ïa U Blei ba wat tang shi tyngka ruh ngam pat ju bam ka pisa jongno jongno. Ki briew haba ki wan thied jingthied na nga, teng teng da ki la leit sha ïing, da ki wan ki ong, kong, phi la bakla ban pyntam ïa nga. Phi dang dei ban ai ïa nga sa katta sa katta. Nga long la kloi ban ai, namar balei ngam tip. Ïoh nga la bakla shisha, lada ki thok ruh kan wan phai sha nga bad nga ju ngeit ruh ba ki khlem thok hi ruh. Te nga ju sheptieng bha. Ïoh kata ka jingleh bakla ka jong nga, ïoh nga sngew kumba nga la dep ban ai, hynrei ïoh nga khlem ai. Te nga ju ai beit da ki briew ki wan ong ïa nga ba phi la bakla. Namar kata, im beit ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Lada phi sah ram hano hano, long kata ka briew kaba buh ïa ka jingthmu ba phin siew, U Blei un sa kyrkhu ïa phi. Hynrei lada phi buh ka dohnud ba phin bam ei, ha jaka ba U Blei un kyrkhu ïa phi ruh un ym kyrkhu da lei lei ruh em, bad ki briew ruh kin sa isih ïa phi. Ha kano kano ka por ba phi donkam ruh, da phi leit pan jingïarap, ha jaka ba kin ai kin ym ai shuh, lada ki la lap shisien ïa phi ba phi long kita ki briew kiba kwah ban bamsap ïa ka umsyep ka jong kiwei. Teng teng ki briew ki kwah ban bamsap ïa ka umsyep ka jong kiwei tang khyndiat, hynrei la wan ka jingpang ka jingshitom, ka jinglut ka long kham palat ïa kaei kaba ki la bam na kiwei. Namar kata, ai ngin long kita ki briew kiba hun beit ha kaei kaba U Blei u la kyrkhu, bad wat ju kwah ban bam ïa ka hok ka jong kiwei, la ka long katno katno ruh, shibun ne khyndiat, wat ju kwah. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.